Mendang ini pe ya ke JINGKYLLA jong ke JINGIALEHKAI FIFA World Cup NADUH SNEM kat kendai spa live heu hadu mentau SNEM arah jar ar penriu ngiti barok bagi JINGKYLLA World Cup kasdang NADUH SNEM kat kendai spa live heu baria ke tournament la penlong tang season haki sau SNEM lain no au SNEM kat kendai spa sau heu ar barau SNEM kat kendai spa sau penriu namar ke jingdon jong ke tmaba ke baar ke World Cup benengkong la penlong hakari Uruguay house nem kat kendai spa lai peu. Hagan ke World Cup benengkong ki don tang kat lai teli kiri ki bawan bane shimenta na ki lai teli ki confederation. Kita gilong na deu ba Europe South teli, na deu ba South America nyau teli, ban na deu ba North America ar teli. Badia ke World Cup kat kendai spa lai peu la pendon kam tang lai teli ki JINGKYLLA batang hakawai kanong pa bar haga jing shisha ya kane ke World Cup kat kendai spa lai peu lamang haduk hadriu teli kiri ki bawan bane shimenta agane ke World Cup Henry na marka Japan bar ke Thailand kila weng bane shimenta agane ke tournament kat baga Egypt ke batmu ban wani shimenta agane ke tournament ka klem la ban poi na marga klem yo chaj badia agane ke World Cup kat kendai spa lai peu la phia agi sau teli ki group lai teli ki group ki don lai teli ki tim batang kawai ke grup kadon sau teli ki tim barga ken hun ka badai ka ladu nagi nagi sau grup kayo rong sya ka semi final bad haga ne ka World Cup kat kendai spa live heu omdon ke JINGKYLLA quarter final bad kari ka bayo banra nengkong ya ka nam ladu jong ka World Cup kadai kari Uruguay ka badai ru kari ka balap penlong ya ka ne JINGKYLLA World Cup ka nengkong ka World Cup ka baar la penlong host jam kat kendai spa live heu sau hagari Italy bad giri ke bayo ban rong syakan ke World Cup kat kendai spa live heu sau ki hap shwa bani lekai bani kni rong bad kane ke dai ru sin ke benengkong baka FIFA ke penun kam ya ke JINGKYLLA ya kni rong World Cup hagan ke World Cup ki don hadu khan ru teli ki tim ki bawan bani shimenta bad hagan ke World Cup ki don hadu shipeu teli kiri ki bayo bani lekai World Cup benengkong kita gilong ke Egypt ke Austria ke Czechoslovakia ke Germany ke Hungary Italy Netherlands Spain Sweden bad ka Switzerland ya gane ka World Cup kat kendai spa live heu sau la penele kai direct sya ka knockout stage ne ka round of 16 bad ha gane ka World Cup kat kendai spa live heu sau ka JINGKYLLA ka baya khaj hadu ka minute ka ba kendai peu la ailat sa live peu minute balada ka JINGKYLLA kadang ya khaj biang la ha banra sya ka sngi ka babut namar ha gane ka World Cup kat kendai spa live heu sau umpat penon kam ya ka penalty shootout kum ha gine ki sngi ka mamenta badia gane ke World Cup kat kendai spa live heu sau layo banra dagari ke penlong ya gane ke World Cup kari Italy ka World Cup ka balai la penlong house nem kat kendai spa live heu pra hagari France bad gane ke dairu ke World Cup ka bringkong la sya ya kari ke penlong ya ke JINGKYLLA World Cup bandrung direct claim don kam bani kni rong bad dai gane ke World Cup kat kendai spa live heu pra agasin ke bringkong ka jersey bopong player latho rengkat unambar nadin ke jersey bargane ke World Cup kat kendai spa live heu pra hagasin ke benengkong ke Argentina bar ke Uruguay kilaweng bane shimenta hagane ke World Cup namar ki Persia baka FIFA ka penlong beang ya ke JINGKYLLA World Cup hadeu ba Europe haga jaka ban penlong hadeu ba South America bar kumju ru ke Austria kilaweng bane shimenta hagane ke World Cup bar hagane ke World Cup kat kendai spa live heu pra kiri ki bawan bane shimenta kilong khat santeli but South teli kidai kiri ke beliau penilai World Cup nengkong kita gilong ke Dutch East Indies nega Indonesia ke benginti menta ke Cuba ke Norway but ke Poland ya kene ke World Cup la penyaj biang da ke knockout stage kuma ke World Cup kat kendai spa live heu sau but ke Italy ke liok banra biang ya kene ke World Cup kat kendai spa live heu pra but ke deru ke sin ke baar bahkan long ke ladu ka World Cup ka basau la penlong house nem kat kendai spa san peu hagari Brazil badia kene ka World Cup la penlong biang hadin kat SNEM namar house nem kat kendai spa sau peu ar mar house nem kat kendai spa sau penreu klem la ban penlong namar gadon ka thmaba ka baar hagane ka World Cup kat kendai spa san peu kidon tang kat lai teli kiri ki bawan bane shimenta namar haduk sau teli kiri kila weng bane shimenta hagane ka JINGKYLLA World Cup kita gilong ka France ka Scotland ka Turki bad kum juro kari India bad ka Argentina ka klem tre banele ka yakri rung World Cup syakane ka World Cup kat kendai spa san peu bad dai ka World Cup kat kendai spa san peu ka balolong ha Brazil
ke England kalayo benelekai World Cup ningkong karu company ya ke jingalekai World Cup hau neus nem khat khandai spa sanpheu kalong ka ba compare namar hagan ke World Cup khat khandai spa sanpheu omdon ki jingalekai knockout stage bat baro ki jingalekai lailelekai hakarau robin ne hakadur jong jingalekai league badia gine ki khatlai tali ki tim lapia aki sau group kada ga group 1 group 2 group 3 bat group 4 bat ka India ka haba ka group 3 henry ka klem 3 ban le yashimanta bat group juro ka France ka haba ka group 4 kalau weng ban yashimanta hakan ka World Cup bat ki tim ki badai ki ladu na gine ki sau group ki orong sha ka final round bat ka tim ka ba he point tam ha ka final round kan yora ya ka nam ladu jong ka ka World Cup bat ka Uruguay ka ka tim kaba he point du hagan ke jingalekai final round haga bagalala ban penia khai haga jingalekai bakhaddu Persia ka Brazil bar hagan ke jingalekai bakhaddu apren ka Uruguay Persia ka Brazil kinong petkai ki bawan ban sakhi ya kana ke jingalekai kilakot syaki arlak ngun henry katkum ke jingyo jingkhen jong kinong penia ki paiba ki bawan ban sakhi ya kana ke jingalekai kidon kumpa silak nyeu pesan hajar praspa san peungun bad kane kala thau record kum ka jingalekai ka babuntam kinong pej ka World Cup ka basan la penlong husnem khat khandai spa san peusau hagari Switzerland badai hakane ka World Cup khat khandai spa san peusau la sedang nengkong ban broadcast ki jingalekai World Cup TV bad hagane ka World Cup ki don khan ru tali ki tim nagine ki khan ru tali ki tim lai tali ki tim ki dai ki bayo ban rung nengkong haga jingalekai FIFA World Cup kita gilong ke South Korea, Scotland, bad ke Turki. Baria gini ki khandriu tali ki tim lapia aki South Group, bad haka wei ke group ki don South tali ki tim, bad ka wei ke tim ka yo banelekai tang ar tali ki jingalekai. Bad na gini ki South Group, bad ar tali ki tim ki babat ya ke kerdan ke baningkong, bad ba ar ki yo banrung sya ke quarter final, ne ka knockout stage. Badia gane ka World Cup khat khandai spa san peusau layo banra eka nam ladu daga West Germany bad kane ka deru ka sin ka baningkong ba ka West Germany kane ora eka nam ladu jong ka FIFA World Cup ka World Cup ban reu la penlong hagari Sweden house nam khat khandai spa san peupra ka Argentina kalawan pai biang sya ka jingal kai World Cup hadin ar peusau snem kata dulu SNEM khat khandai spa live peusau henry ka Argentina kala sya penlim tang haka group stage badai hagane ka World Cup khat khandai spa san peupra orang ilai kai football bakan sai tam jong ka perthei upile ulas tang banilai kai World Cup nengkong hagar ta ka bakhat new SNEM bad hagane ka World Cup khat khandai spa san peupra kidon khan riu tali gitim badna kini ki khan riu tali gitim kidon lai tali gitim ki bayo banilai kai World Cup nengkong kita gilong ka North Ireland ka Soviet Union ka bangitip menta kum ka Russia bad ka Wales badia kani ka World Cup khat khandai spa san peupra la penyat kumju kum ha ka World Cup khat khandai spa san peusau henry ha kani ka World Cup khat khandai spa san peupra ka wei ka tim ka ha bani kai lai tali ki jing kai group stage badai ha kani ka World Cup jong SNEM khat khandai spa san peupra ka Brazil kaliyo banra e ka nam ladu banengkong ha ka jing kai World Cup hadin bagalala ban pelim ya ka Sweden hadu san laar ka World Cup bahnyau la penlong hagari Chile house nam khat khandai spa an riu pheu ar badai hagani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu ar la bentri kam ningkong ya ka goal average balada gi tim ki ya ka ju ponru amnon kam shu ban penon kam daga tie breaker replay ne ka baile kai biang sa isin kum ha ki World Cup baladep bad hagani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu ar la pendu no ya ka tie breaker replay badai hagani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu ar ka Colombia bad kari Bulgaria kiyo banrung nengkong haga jingal kai FIFA World Cup badia kani ka World Cup khandai spa an riu pheu ar ka Brazil kalayo biang banra e ka nam ladu bad kani ka dega sin ka ba ar ba ka Brazil kanyo banra e ka nam ladu jong ka FIFA World Cup ka World Cup ka pra la penlong hakari England house nam khat khandai spa an riu pheu riu bad kani ka dei ru ka World Cup ka ba compare namar ha kani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu riu omdon ki jingalekai ha ka sniu blay badai kani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu riu ka trophy World Cup kala syatu badai hadin nyau sngi la champion ya ka dok seu hagani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu riu ki don art ligi tim ki bayo banrung World Cup nengkong kata kadai ka North Korea berkum juru kari Portugal badia kani ka World Cup khat khandai spa an riu pheu riu layo banra ya ka nam la du da kari England
kaba penlong ya kena JINGKYLLA World Cup bat kane kadai kasin ka peningkong baka England kani ora ikanam ladu jong JINGKYLLA FIFA World Cup ka World Cup ka bakandai la penlong hakari Mexico house nam khat kandai spa new peu badai hakane ka World Cup ka JINGKYLLA jong JINGKYLLA World Cup kala sedang ban kelab ha namar hakane ka World Cup la penon kam nengkong ya ka ball black and white kabala tip kerteng kum ka Telstar bat kum juro la broadcast nengkong ya ki JINGKYLLA World Cup haga colors badai hakane ka World Cup khat kandai spa new peu la penon kam nengkong ya ka yellow card bat kum juro ka red card bala pentre kamru ya ki substitute player badai hakane ka World Cup khat kandai spa new peu bala penlong ya ka JINGKYLLA World Cup syabar naga deuba South America mana ka deuba Europe bad hakane ka World Cup khat kandai spa new peu ka Israel Morocco bad ka El Salvador kilio benrung World Cup nengkong bad hakane ka World Cup khat kandai spa new peu layo benra abiang ya ka nam ladu dakari Brazil bad kane ka sin ka balai ba ka Brazil kayo benra ya ka nam ladu leng bagi ni license job ka Brazil kalayo benra permanent ya ka World Cup trophy ka bagerteng the Jules Raymond trophy namar ka FIFA ka kular ba ka tim ka bayo benra license ya ka nam ladu jong ka FIFA World Cup kani ora permanent ya ka the Jules Raymond trophy ya ka World Cup ba shipeu la pelong hakari West Germany house nam khat khandai spa nyau peu sau badai hakane ka World Cup khat khandai spa nyau peu sau ka FIFA kala sei thmai ka World Cup trophy ka bala pendon kam hadu mentah namaria ka trophy varium layo benra permanent dakri Brazil badhagane ka World Cup khat khandai spa nyau peu sau la pen kala ya ka rukom yelekai namar haga jaka jong ka knockout stage lashna biang sa arteligi group kata ka group A bad ka group B bad ki tim ki babad ya ka kerdan ka benengkong na ka group A bad ka group B ki rung sya ka final bad ki bawan baar ki ha banile kai bani keni ya kerdan ka balai bad kani ka sin ka benengkong ba ka FIFA ka penile kai bani keni ya kerdan ka balai badai ha kani ka World Cup khat khandai spa nyau peu sau la pen trekam ya ka penalty shootout ha ka JINGKYLLA knockout stage ba la pen du no ya ka JINGKYLLA ka ba arsngi lada ki tim ki akhaj aka sngi ka benengkong bad ha kani ka World Cup khat khandai spa nyau peu sau ka Australia Haiti East Germany bad ka Zere nega DR Congo ka bangiti menta kilio benrung World Cup nengkong bad ya kani ka World Cup khat khandai spa nyau peu sau layo benra ya ka nam ladu da ka West Germany bad gane ka dairu ko sin ka baar ba ka West Germany kan yora ya ka nam ladu jong ka FIFA World Cup bad ka Germany ka dairu ka ri ka benengkong ban yora ya ka World Cup trophy bathemai jong ka FIFA